Kablay pi barosh katup kubor jungi dan Bosco Media Network. Kemar kiba kongsan mentaka singi kilong. Tur san poh nyangut syaka Khelo India Youth Games na Meghalaya. Yanujor uba Louis Dotdong yaka KHADC bat ka kor ATM. Thong mau nong rem yeng mane bathamai upastor F Stanley ha urjirang. Ban play ka hito yaka nong thamai circle ha umpling. Tementai ne phais ki kubor kiba khamnya. Ka Directorate of Sport and Youth Affairs hakanega kenti kan pha hadu san poh nyangut ki khna kan thop ki coach banne jashim banta ha ki jingale kai sports ba bonjat kaban long ha Bhopal Madhya Pradesh kabala tip kum ka Khelo India Youth Games kini ki samla kin mi na Shillong ha ka lai phoi tarik kalalengkon bat kin wan phai ha ka khat wei tarik urampang ki jingale kai kan thop ka football archery athletics judo kayaking but canoeing shooting swimming, tennis, dan yoga. Nakalang ka sorkar mentaka singi ka arpusan terik kalalengkon, kala penlong ka jing kublai kitbok yaki samla ki baya shimbenta ha ki jing yakop hakane ka lumpung ba jangkari India. Actually, we are doing yoga in Meghalaya since last 15 years, and we are just training the citizens mostly for how to being well and to being fit. But recently, in 2020, it has come up that can be a sports event as Yogasana, only Ashan, not in Pranayam and all. So it has been taken up in sports, and we have been immediately formed under the banner of National Yogasana Sports Federation. We got affiliated with them and affiliated presently with Indian Olympics Association. Directly we got the affiliation through them, and our process going on with Meghalaya Yogasana Sports, Meghalaya Olympic Association. And this is the first time that we have got this wildcard entry, and two participants from our state, from West Garo Hills and East Khas Hills, are participating in this prestigious event, Khelo India. Hi Daisy. Could you name them? One is Dhrubajit Sharma and is Vikas Sharma. Presiden Kaseng Nyautrap National Youth Movement HNYM, Ba Louis Dotdong haka arpusan trik kalalengkon ula keno baki MDC hapo KHADC ki penlong ya ka District Council kum ka ATM ban kamai spa Clemdon kanu ka jingkit kle penban ki penut por ban perkhat ban yakun election MLA haka jaka bakin thaw ya ki an ki kanun ban yada ya ka khendo ki lap med ban net perta election keleng ki jaka naplen ki ma khasi baro bat ka hima meliam kadai ka himaru ka babon jing mi tam naplen ki hima baro khat nakta ka daw ka District Council kini ki MDC ki jongi ki penlong ke hima meliam tangkum ka ATM ka mai spa ajuki malada kidan ka pisa kili sei napok ka hima meliam nakta ka daw ka hima meliam hadu kini ki singi kap don wat tang ka dorbar hima ka ban ajing kan jindia sekipai ba kam don ru ka ka budget jong ka hima meliam hadu mentah kam don budget nalai kerantang ya bayam ainam ngong ba sei bale ya hakai meliam akami ke content auditors ma ban simji kan jing dia wang hanang saya si catat accountant kalam dadan ya ke budget kumno binai catat accountant kipai ba kidan kam ban tep kan no kami ke hima meliam pendrai kene ke jingle ke hima meliam bale ba ki wat ki simra kilang dorat kibasan kibdan bentata ke dorbar himaru ya ke dorbar hima meliam peniat tang daki khatwai ngot ki menteri dekat usia ki dor sau ku prangot ki menteri tang khatwai ngot ki peniat ya ki peniat ka ikan ki jinjar ki hima meliam de shano kan fil shano kan yalam he kan ga hima meliam ka jani lada ka jala Meghalaya ka dor rup hosip ki MLA ka dor khat argut ki cabinet ministers ka hima meliam ka dor hadu khat riu teli ki ra ki bakan thop de ki spa teli ki shno kadang tak khat wengut ki peniat ya ki hima nakta ka ka afel te ka District Council ki ba kini ki MDC ki jongi ki ba jukran ye jaj ban riu for election ndak ki apoi hantai ki mdon interest ban keren ni kamar namar belai ki sngau tanat ban perlong ya kini tangkum ka ATM ka jong kini ki MDC bakin kiu kardan nak jong MDC kin kamai ka ji kin perlang pisah nak lalang pisah kin yakun MLA kumbalong mentas nusi pi bantip kuman rupusan MLA kita tang prangut menta arko armut jele MLA ka suki jong ki yang te ka thali pinlet ban kam MDC pinamlam de halor kene ka jing pep ka jong kini ki MDC klam da shin chuti ka dai ru ka babea
Kapan ini begini ki MDC kimdon sikit clear ke council. Kat baki dai maki ki bakubur baka council ka dai nong ker nong dai ka kendo ka siap. Kalau dah maki ki badai nong tauan banta ka kendo ka siap. Kimdon kano ke jing snow na ka banta jong kini jing jong hima ke jong ni sai kan poi ke sai bendaya. Arpo argut banta ngala sim jing kan bekidan ki MDC ki bela election. Pindala epot council mental abang tu ni abreu. Mundan breu. Pila ikawai ke office kamera jung kita ki iam pila pai ke wasik tala. Dan tak kita ki staff. Te kene ka pen I ya ka jing teko trekam jong ke council ngem da kan no tham ke hima namar nadu balak pediang da uba JJM ni Kalsroy da ka baburam u yak sik schedule nadu balak pediang sik schedule kadai ka kamram jong ke council ban snai ki an ta ke hima. Karena kumbalang mata kadis council kam simkia ki kam hima. Upastor F Sansley moderator Menar Presbytery ula thong ye umau nongrem ka yeng mani bathamai ha ol jirang ha ka arposan tarik ukalalengkon. Kinoyalam ka balang Presbyterian ha ka Presbytery kila angnot la slemba ban yo no da ka yeng mani bathamai namar ka barem kami habdur show bat ka jingya jang kapor. Hadirin lai punya usnam bagi khon jogene ka balang kila sliang bat angnut ban yo ya ka yemani bathamai shen kan urlong hakini kisnam bat ki benai ki banwan kane ka singi ar santarik Januari ar ja ar pulai kade ka singi sa jing kan mau jongi ka balang yak bakum ka balang long ba jong ka finance committee jong ka balang ngila ya perlong hakini kisingi ki peladap ta ka jing tu ba ngin sedang no ya jing tai bani te rangkat bat ka balang bar ka we kabalang kila kemil nanti begin jo ya ka yemane ka ba he ka ba thamai ka jingzang jong ka balang jungi ka long kumni hadien ke jing plu jong ka snong rim jungi ka man ka ol jirang ka bangtip menta ka khandru tarik April stam sia jar kan dais pa new phon rio te hadien ba katai ka snem ki long pa jongi kila persang no ban wat jaka thamai hangni hanu jirang te hakasnam sia jak rais pa ni popara ki katok ne kilong yeng kumba pratali kilong yeng ne kilawan pen bahai snong no hagane ka jaka te hata kapur kidang don ka balang hapo ka balang nong sir ha ol jirang te hadin katok ne por ba dekat bagenang roy kane ka balang nong sir kala ayengi ban pe ben khmi pa de ha ka balang kami lakro kebadan lupa hang ni hapo ni jirang damar bangi don masnda hang ni ting lalong pade ka balang tanat jongka balang lakro nadu kasnam siajar kan tais pa prapo ar te haka jing pe jing khmi jongka balang lakro dang ni ngidan ka ying mane hang ni ha jurang ni ka bangi la susna da ka ying phlang tau terpai ba khendo te kata kapor ka elektrik kamdon te ha bangi wan jing seng ngira de dong musa ngisi aki biar hang tu pengisong hi lentang ane de kisi ngi pelong ben padon ben de kata ka jing lenti jongi par kata kapor ki jing don briu jong kane ka jaka jing kala nang kiu te kilsa hiar no hagane ka jaka ka bagi don mentang ni ban stang te kane ka yumane ka bagi don mentang te hak to kapor ki pai yang song jongi ki household ki la don kumba ar phoi ngai te hakastam sia kan dai spa kan dai phosau ngilayo ban pli no ya kane ka yimane ka bang dan hang ni te kane ka balang kami lakro kala ibet ingi bangin ai balang purano yangi hakastam sia kan dai spa praposan te nama kata ka santrik u Oktober sia kan dai spa praposan ka balang kami lakro kala ban pantung balang purano ya kane ka balang Central Village Presbyterian hang ni pakato ka sing layo ru ya banjit ya ki teman basan arngut kata teman basan kan klirani bat itu teman basan stomian wa lang te ngibu jengmut hila da ka slam ka no ru ngin pendap ya ka la kuno ha po jong usnam arjar life holai te kata ka de ka berkat ka ba jong ka dorbar balang jongi de ha bang yo ban ye keren bat de bat ki katok ni ke orang ba ki ba temu ban snai kan ka yimane jing kom ki nong kom ki kontraktor ki ongin nam up ya kata kasnem hadu ajar lai pulai ten re la kumno ngin pandap ya ka po lai saus nam hi kumno apo u ajar lai po ngi kibenti bangin dap ya kan ka yimane
Presiden ka seng hito ba don bok dekhar rengkat ba political secretary ba Gary S Marbo haka arpu santri kalalengkon kila play ya katanat nong thamai circle haumpling hakane ka singi la jid ru yakinong kit kam kani katanan ki ba kenthop ye Presiden ba Ericton don bok swear u general secretary ba Shanbor thongni ba kiwe kinong kit kam jong kani ka seng Mentaka singi ka arpu santri u kalalengkon hajar arpulai nakaliang ka hito sengkeme kalayo ban penkha saya ka hito nong thamai circle ka bahab hapo ka East Khasi Hills district hangni haposh nong umpling Bun kiri ungit Kristan wat hakan yang pasir kimjusha mansmai ringi pai shaka kitab haka bathok haki kitab Matius lendong go pasan berpat balai soleh san la tidur la kan sai banginum sim smai la leng la ani ndo teman bangim la membu patang wei bu clear de halor kita kanong ren ni kai go bangi yete ke jingkula apa deng jong kidukhat jong geseng bat jong seng kami kumju kata ka phan go nang ko de kumba phitip hi ban e je kari ban jala penti ban sai sik ban wei mla ban chakri ke sen pen ren wei samla la ban sedang kata ka nong ren bagai itu kayaknya Nomor ba kadau ba nidon nang ni aslau perthai ba nidon kata ka jing dapram ba kai boni de ban siu kalian ba ngila don lala ka jong ka bah bala phat do trai kundat na jero ba kumno ngin ya ji kelenti ko badai ba kumno ngin ya la ni kelenti ko bomde de yigo riti trai kam jong ka seng ngin sa IT happy ba pinyo ban pule ke ji kendon ba ngangai scam na pleng jong phi kala da bi Cit lebentar atau Kristen sekretari, sport sekretari, batu pos prepare. Kan the konyo thalai wei. Lada kadon ke jing konyo na kamdan ka bumi yastuna ring yung share kan baha ba ye pembek hayang asem batnum ra sabar. Nomor ba lada pibam do kutum dan ne pibam do kado kadai keban tipitan ka kami yang. Minum su tanak minum su pa ba pinya lagi atho khana sabar ba. Oh tayo Mr. A ukuran munta, Mr. B ukuran munta. Ndre ka nongren mi hi ke jong pisia, mentray na ka benta ka jat ndre makan mau ho. Wakaway kaseng kamla un siyo tulok hi pi, ndre ka day ka palengkor bat ka jinti na pi. Nama kata itu cerita ng kaseng do ko fransai ba ko kam hidup ka na way good news of lesa. Ka ba mo tendang kam hok ya ka por ka ba pilai. Kaya penting kai. Ndre man ang hapor ba pilai. Hindi syongkai sepatan. Hindi ngap hati drop sendiri pelak ya kan kapor ko bakor dor ka jong pi ka pintay ya ka laway jong gini ki paten ki banwat kata ga diga nongrem ka ba ka hito hi ka yang bat kumban sput turai tharai na kapor spor pila i ba kano nila itung ko ba ka sorta ba kala don ru ka jing kendam na preng ko jong pi haba dam sian mana kan ni la yakun ni ka kasno hot nila ba na nila yo ka jing to ndai wat kata ru ndai ban ya snusnan Bayon isi kedalawan yang kata sorkar, ini kata sorkar kebalik don buat kumpulan alek hanya sansen musra, ini kan dalam buat sosial buat ini, dia kan nong blok lain. Ini adalah hak ini ki lap kabahak tungkam tungjam haduk entah bon ki bom aktif, kini ke an tungkam tungjam hapok jelas ini kalau keberbedaan. Kibor sensyar ka West Jante Hills rengkar berkari India baro ka wei kila penlong ya kale kemen tamasa haka arpu santarik u kala lengkon ban rakhe ya ka sngi nong tap vote ban penken mau ya ki palba ya ka jingkor dor ban jet ya la ki nong mi khmat palba da ka bare tap ki vote jangki haka arpu nyau tarik uram phang hajar arpu lai kamat pertasla la shem haka ne ka kenti ka long let vote balengan pep nothing like voting I vote for sure Kyo pisarang ba jo kanika district kila penlong ya kanika sngi kemen ba khatlai ha JNV Mukla bala lam commando deputy commissioner ba BS Solia ya kanika national voters day la rakheru hakkelang ki jaka jong ka jilla mentaka sngi India that voting has already enunciated it's a right, it's a legal right, it's a constitutional right, and at this point in time I urge the young people and of course all of us who are already enrolled in the electoral rolls to step out, to come out on the 27th of February to cast your votes.
And in doing so, you will be an instrument. Although you feel perhaps at a time when you enter the polling station and you go to the balloting unit to press on a button of your choice, at that point in time you're alone. You feel you're alone. I'm going to press this button. I'm alone here. Usamla Elian B. Tinsong baruba Emily Mangu. Kila Petkra nakaseng All India Trinamool Congress Nongpo Block rengkat kinong board nong senran jengki haka arpusan tarik kelalengkot. Habakiran sikilat patai kubor usamla Elian B. Tinsong ula ongba kadaw kabala penlong ya u bat kinong board jeng u ban mino nakani kaseng kadai namar ka jingbam kenkor jong kinong ya lami kinong kitkam joko Nongpo Block. Nalor kata kila ai tiket ya uba lonsing be klem ka jinga slok bat kinong tre kiba hakmat joko Nongpo AITC Block. Pat uru ukrimwan singi ban konsol ya kano ke bentah ndre ha jing sisyahi kumu kandidat haba wan ban kontes nongpo ude ban konsol ban ngi kumkino yalam ndre nakaliang jongi hadu mentahi ni klem tip ay halokani ban nakaliang jong uhi ukwa ban pelo ngi kumkinyut te nga nakaliang jongahi kumu we ni ki kun samlaw no ubatresi rehem ya kakam te ngamla klem da sompliti dengan mi sakmat ini kam kadang-kadang ban pau seki kum press ki media bat kum juru seki pajba konstitusi hi baru kawe ba in terkhat ba haswa ngi tepi kabut jungi mentau snem khamtam kabut ke jong pingan oi pi ka de ka bokordor te perkhat ba ni kum kinu yalam ka blok ni la yale ka bala kum no ban pentelun je ka kam sakmat ndre na kaliang jo ki no yalam nadu ka state level hadu ka district kim penko dengan kum kini lam jok blok ta kadau kanu ke ba ngimut banyate ke kamru ngimju sai ta dei halol ka dikadong rim ta bangi hi kum kinong yalam nilai rai lang da wi ka sur ka kalong begini mi no ingisya ki bun ha ki membar ngamla ban yalam ludang ni ndre ngasui lam tang kat ni ki membar ke jongi de da ngalam lud hang ni kan ni ka hol kam nyam mo te ngasoban ong ban kaliang to pik mi press media ro pen priang le mino khobor bangi kum kino ilam jong ka blok nga ujon secretary wastan secretary ilami no naneka party nane nong po te ka jingmi jongi hi kade halol kata kadaw ka ban kaliang hi jong ka TMC nakaliang ka state level bat kumju nakaliang ka district kim nyoko ringi kum kino yalam kanu ka bakile long ni ngimju sai ya ke baki kimut ada ke baki hiki le wat u kandidat u baki mentaki ai hanong poro ngi klem tiba ya lo ne ta den ka dang suya thu ipi kendiat mo an suya thu ipi kendiat udon uwei nane nong po u taw de ba rot ni sengkli uni ngan ong ipi u la yakun tang arnai tam ban yo ke tiket ndri u klem yo mo ndri u ni u ba lon singbe an suong ipi wan dang mano ni klem ka karte jor ka khempau e roem ndri uba rodni simply de upla yakun ban yo tiket anong po ndri u klem yo tiket Unong Aiktin joka Federation of Khasi State ba John F Kharshiyeng hakar pusan tarik kelalengkon ulalet kendo ya UEM elaka in charge ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Jambuarwar ban ai jingmut ya ka KHADC ban penbha ya ki katu ka ni ki kendon an ki ba don haka Melim Act kenang ban wanra ya ka jingsen shar khadar ka ba khoi ki khon ki hajar ka himaru kenom sa haka umdum habakiran syakilat patai kubor uba Kharshiyeng ulaya thoba nakaliang jong EM ula ong ba un pule benya ya ka jing ai jingmut jong ka Federation of Khasi State but unsalum ya ki MDC banyatai halor kani kapang kani jing kendu mentasi bat EM ilaka bapai ka East Khasi Hills uba Jambuarwar kadai halor bani budin ya ki jingtho ki babun ke bala ai na ka kanhun ki khun ki haja ke bangla pha na do arajar khat khandai bala bun sin nilai budin ni ka kamu ka biri be kumno banwara ya ka jingshai ha sinchar khadar hapo ka himamalim banwara no daga amendment ya act to ka himamalim but
tambah menha agak ke gini dia sini ko kubor ba kila kre ban pelong ru ya ka jingjit sim batma te ni so mo ni bol balang ni so kalau ko ba kata ba lara kan ba amen ni ka mo pelong ni ka jingjit sim poi haju ya to na kalian joki ki ong hab ban yo simpura ba ka himahi kan hapek gini ki amen mo Tendrai kau ni kata apa tu kacing kadon nomor ba kim julum da barhima kon hajar jiyo da barhima ni pajiyo e kacing kending dia nim yo e kacing kending dia aka kalum kami katno kalut katno tuli ki yang beduk kisna katno tuli ki skul ki kerjaan kita ki mo kapercaya ka kat sai syai mata balai ka dis council kimla ban penseluruh ki hima bandon ka website ban post barok ki apa ka website sai syai mata ka jemi ki hima maliam ko bada ki klot kumlo kat ka hima maliam gom datang website no ban bu gini ki berkhoi te kade ka sin kong mentaksi ka bangila submit sendon yakini ki amendment habad thli ki squeeze thli ki squeeze rong ba chnong kam dai bu sa acting sha de kislam ne tingi terma baga kam siem lada ka thli ki squeeze la ne kumno hapo lai banai dim pendap lada ka MLA MP kadon hakaan ba hapo anru banai pi di pendap ki squeeze kane yu kam siem ban thung hapo lai banai mo begini kita ba bu nang ta sakawai ke jeng terwa kalong ni grupa ni ke dis council mapet ha Malaysia ki sultan khat lai ne khat armut kita we na ki bioritician be president juga ri Malaysia ki ra ya ka kerdan juga jeng sencha juga kasim bela kade ka jeng sencha ga barim deka parlimen juga bilat ka ra ya ladi maka deka identity juga mo maka si imbilat kan long ka papen scam yo prime minister ingin itruang ni ba nang ni syakmat hakani ka men ya kisim iklik no sensyar kan notification diben notify the governor kumbo notify yo CM kumbo governor notify yo ki cabinet ministers kumbo notify ya ki political appointee mo ni yabat ki kam ko serma political appointment mencuat te komot notify the governor kada dot kerdan te long ni karpat ke dis council lara ki perhat ke jai review ki di event mo ka challenge ka long ki sotho ne ban ra ya ke jing senchar la jong sejrong menchuang ni tu ifi la de pilih apa office im kharim ka don ka certificate ba ai usim bilat King George wong I hereby recognize you Raja of Khairib tangkata sim bilat jong ka British India mentah la de piwat menu ba isu ka certificate ka city appointment ya usiam la di kulit senchar da ka burom ide joint secretary ni under secretary hang ni di council te manu ba ot ya ka kechat la jong manu ba penher kerdan ya ka senchar la jong Kinongelam ke BJP ki bakan thop UBL Santosh, Rituraj Sinha, ba Ernest Mauri, Dr. Numal Momin kila hiar shakilum garo ban perta election nagbanta ka sengjongki. Kila thu ba ya ki kerteng jo ki kertong an penpendapat ba haka ar tarik urampang ki ban yakun haki election ar hajar ar phulai. Corruption control, डायनेस्टी हटाएगा, एंटी क्रिश्चियन नहीं है वो प्रूव करेगा और पांचवा सबको देखा है एक चांस बीजेपी को देना पड़ेगा यस और नो जम के Badak itu ki kubuan lepoy syakapakot tarhado bangindaya syambiang kublay shibun.